Haga ba menengkong ngapen pa ya ga jing snong yo play ya ga bau play ulapan la yang ya ga mengyo ban kren ya ga tin ga jong play te shwang ka tang shim ya ga ne ka lan bat ya ga ne ka kabu banai khu play ya phi ba ro kilong kni kilong ka pa ki badon shadin bat shakmat jonga ya phi ba ro ki prasama ken thei bat shinrang bat kum juro ya phi ki hep ki bren ngai khu play kerpang ya phi haga kerteng kabat yang tam ke jong trai jisu ubelong nong penim unong siu spa ubai ye jong ai kublai kerpang ro yaki pra lok ki jonga ke bala yawan lang na NBC ngidon nyongut ngia bang yo ban wan menta kesngi de ublai yo ban kerkho na ke benta ke jong pi ai kublai kerpang ro ye pastor iba naduk men shwa ngala itho ya i ban ma i ro ngange ye la itho ye mi i jonga ya ke yeng ka sem ka bang ngasa te ke jingdon mereka jong pi pastor ka aimin si bat ka penrem yang hadu kata te ka kerteng ka jong ka dei humble khongkliam ngadei na ka balang ka jong blei na nong kwai ka snong ka badon shathesha than penosla te ka snong ka jingi kampat don surong i pastor men shwa ila ju yat pha te ila tip ha ya ka snong ka jongi te ngidon arnut si para hoi hagajin si sang idon laingun henry de house nem arajar apuway te hemen baneng kong junga ila klan no te kumtang ngisa satang arnut si para imei jongiru ila klan no nadu usnem arajar khatway menba ngadang don tang si nem kerta bad ipa ila yasa jingai nadu kapor kabangang dang rin nadu kaba imei hadin belai kha yanga te kumta ipa imyasa rengkat shu te kumba hadin kato katne la nang he nang san te ngala sedang ban itu yai pa te ka jingim ke jinglong khna ke jingai lenti ke jonga kalong ke babun ke jinga ke bang ngamdon ke jing kermen ha ka bangan yo ban long kumni kumbang along nadu ba imei ila khlat no na ke perthai baro arngut ke hemen kan thei ke jonga kala mi no na shnong bat kumta kala sa hasor shilong ban sa ban police school ban shong shakri kumta haba kala thai ban shong shakri kala wan no shnong bat kumta kala ya poi kha bat kumta hemen ben kong ro ila poi kha hadin nang ta ila khlat no nagane ka perthai bat ngaru namar ba hemen im don hashnong mdan mano don sa tang mi bat ki meisan i meideng jonga kumta namar bang angnut ban pule ban let school kumtang la mi no national de house nam araja khan reu ngala let sa shapuriang ban yo ban let school ngala let school haga school catholic bat kumta de osnam araja khan nyo kade ka sin ka ban kong yanga bangan yo ban yu kajan ha ka ne ka snong sorang kham ka chungpi men ba ka don ka jinga seng procession jong ka balang catholic de kumtang la yo ban wan ha ka ta ka jinga seng bat kumtang la le shalai kra hagajing yalam hagajing panya jong ki principal bat ki phadar ngam siam poi perkhan ba ngam sa poi pat kumne hagajing ka bakantang ka jong trai hangni rengkan bat phi ki prab ngai ngai ngu yo blei ye ka bo blei ula jit yanga chaka kam ka jungu hoi hagi por ki ba men shwa nga artatin ye ka ban wan ban pule he NBC namar balai nga sngo thu kalong ba ki breu ki ba wan ban pule he NBC ban trei haga kam ka jong blei kidai ki breu ki ba don buram kidai ki breu ki ba ka ying ka sem ka jong ki kalong ka ba bit ka ba biang henry ngala ong trai me jit yanga ngalong tang kum usyakri ying breu ngamlong ngai henry ublei ula jit yanga syaka kam ka jong men bang adang don hasor shlong men bang adang sa syong syakri hat han kiti ublei ula kata yaga donut ka jonga hadin nang ta men bang adang sa hajwai ro haga balang presbyterian ki prab ngai bat kom ta kawan haga donut ka jonga ban yai kren ban yai pasel henry ngai pene hene haka bakhando nga khongu yagata ka jingkhon ka jong blei ngai ngo yo blei hakita kitayo ki bala leino ngayo ban hikai Sunday school yaki hep kibrit namar kinong hikai jong kita ke kelas pialet shathadan ne pilet shakata ka jing shaki program ka jong pi te ki sekretari ke la ong yangi bar nyongut yaka bang yo ban shim yaka kelas dengan yo ban hikai yaki khna hakate ka kamera ka dap ka shlei ka donut ka janga habang yo ban hikai yaki hebrin namar ba nadu ka por bang nang khna nga pet yaki heb kebrin nga ju ba nga ju thom
yaki bat kom ta bang yok ni kai ka no ka pen lung ka ka men sim ka jonga bat habang yo ro ban kren ka tin ka jong bleng i ka to ka ne ki hep ki brit ki don kan dia ki bang ngang hi kai hen ke ba bon na pdeng chu ki kim wan ha ni ka jinga sang ka don ke jing diao ha ka don nut ka jonga te ha ni ka por ka pamta ini por na she ka tin ka jong bleng ka tin ka jong bleng ka bang yo ban kren ha ni ka jan ni ka pamta ka long nak ikam ki apostle nak lanong ka balai nak khot ka ben gong ter hadu ka bahinyo ki kam ki apostle nak lanong ka balai nak khot ka ben gong ter hadu ka bahinyo ka tin ka jong blei ko ong kum ne te u Petrus bat u Yohanes kidang yelet ke u she temple ha ka por jing duai ha ka ba khandai ba je bat la don u wei u pre u bat ko nadu ka po ka kme jong u ba kila bo u ba kila ba ya ubaki jubo halaka sngi haka kerdop ka temple kabagi khot kaba itanan banpan ke jingai isnei na ke bayalet rung shapo kata ka temple uta haba uli yo Petrus ban yo Anis bagin salit rung shapo ka temple wala pan ban yo ke jingai isnei u Petrus te haba lokmi shan haul lemban u yo Anis ulong hakmi tukmi hangi kumta ulakmi dong yaki ba udah kermen ban yo ai naki Henry Petrus ula ong karupa bat kak serngam don Henry yang kabangadon ngai yame haka kerteng u Jesus Christ bana Nasren toyan ban ula shim yo nakakti kamon ban ula penyeng yo te kumne ro ki jan bat ki mat sala jong u kila klan kene de kak tin ka jong blai ya kami yo ban ya kren haka ne ka no khai jong kene ka sngi lengba kene kit khon kam le yo ban play ngale yo ban bo ya ka thim la ne ngale yo ban bo ya ka phang pdeng ka ba ong khumne ka jing kermen hap deng ka jing do jing kermen ka jing kermen hap deng ka jing do jing kermen ngim ha kene ki sngi ki ba menta tang ka jing do jing kermen ki samla ki bala pendam ya ka jing pule ke jongki ki do ki jing kermen ban yo ya ki kam ki jam ki kme ki pa haba ki pen yela ke jong ki khon ki ti ke jong ki du jing kamen namar balai ka daw kolong haba ki pen ya ka imlang ka salang haba ki pe saudong ka perthei ki yo i tang ka jing du jing kamen ka beneng kong kolong tang ke jia le suda tang ki thma tang ke jia penyam tang ki jing ya thambor tang ki jing le bor ka ta kalong ki kme ki pa ka don ka jing du jing kermen jong ki ya kala wei jong ki khon ki ti ke jong ki nang ta shu ka don ru ka jing du jing kermen hangi ki samla ki bla de ka por ya ka ban ya jong kha jong man henry kim yo breu uba bit uba byang ka ta ka wan ra ki ka jing du jing kermen ha ka jing im ka jong ki ngala ya lenti ko mala pra yapi ya ka dia lenti ha ka jing im ka jonga ngala do jing kermen henry nyayo yono blay uba mangang shakri uba pi shakri ulong uba la ban ai ka jing kermen hap deng ka jing do jing kermen hallelujah ublay uba nging shakri ulong ubala ban ai ka jing kermen hap deng ka jing do jing kermen kidon shibon ki prasamla kidon shibon ki parlok ki jongaro ki batrei hakikam shong shakri ke jongki ki bayatho yakene ki jinge ke jongki ka baki ong duai lem na ka benta jonga namar ngasyam yake jinge ngasyam yake jing leben yake jing ban ben jongki kenran ki ba kom kita ki don ru ka jing do jing kermen yala ka jong ka jingim yala ka jong ka lawe ke jongki komno ka lawe jongki kan long Henry nyanyo yono play ba manga bat manging shakri ulong ubala banai ke jing kermen gidon shibon haka bible ladangin pule nadu ke kitab kabrin hadu ka kitab ka batmai gidon shibon ki badu ke jing kermen Henry habe ke yasham yo Jesus Christ ki yopan ya ke jing kermen ladangin pen naka kitab ke barin ngin yo i ba o bau David ula do jing kermen haba ule pom henry haba la kala ka pamut uyopan ya ka jing kermen ka kan the ka ba pang mis nam la khat arsnem kalawan ye ka jing suman nang ne ban nang tai henry kam shem la yo henry haba ka ye shem yo Jesus Christ ka yo ye ka jing ben khia om tang ha kamen henry ru wan ha ka men sim
hagen kat khot ka bamenta ka bang yo ban pule la dang in pek na du ka lenong ka benengkong ngiyo I ya ka jingkular ka jong men simba khoi a shwa ya ka bangin poi ha ka lenong ka balai ngin poi shwa ha ka khot ha ka lenong ka benengkong ha ka lenong ka benengkong ngiyo I ya ka jingkular yo men simba khoi ha shwa bau jisu un kiu no shabneng u jisu don ringkan balaki jong ki senran ki jong wong ap ha Jerusalem tad onda pila yo piang ya ka bor ka jong men semba khoi ham tan lek ban yarap pla ya ka kerteng ka jonga batum ta kini ki senran ki la khongo ya ka e ka bau jisu una ong haki kila don hado shispa ar phongon ha ka kamera ka bahaneng hake jing dry ka jongi bat kum ta umen simba khoi ula hiar haki ula pen sne yaki la dangin pe nagalenong ka ba bat knang ba ka por ka nom slem ngin poi hakalenong ka balai la dangin pe hakanegalenong ka balai ngi I bau Petros bat u Yohanes kidang let kiu shaka temple haka por jing dry ka balong haka por khandai baje ka ba khandai baje kene ka dei ka benta haga jing ken por hake ne gisni kene haga por lai baji kene ka por lai baji kene ka por jing duai jong ki jiu te kumta kene ki breu man la ka por ki lek kene ka temple ban duai ban yaro ba yo nu bleng de nak ta ka dau ba kene ki ba yeng ki ba sem jong une u breu kila ra yo shakane ka temple long bakak tin ka jong blai banan tu badang kha ya onu breu om shem la ya thu ya ka kerteng ka jong ki kme ki pa ka jong om shem la ya thu ya ka kerteng ki hemen lani ki para ka jong lani wat ya ka kerteng ka jong onu breu ro henry la ong baladon uwe breu ubat ko nadu ka po ka kme jong ki kme ki pa habaki khai yaki khon kikti ke jongki lakalong yaki khon kan thei lakalong yaki khon shenrang ki kermen habaki khai yaki khon ke jongki kilong ki bashat ki baklan kilong ki babit ki babyang hakata ka met ka phat ke jongki ke bakila ban yat ka bakila ban yeng ka bakila ban kren ka bakila ban khana henry ke ei ka bawan ra yaka jinge yaka jing snow si yaka jing do jing kermen yaki kme kikpa jong uneu breu kalong ba uneu khun ubaki ki kha shamla ban yan a banda day ha ki ni sngi ki bamenta compare lada ki breu ki ko compare lada ki breu kim don ki ti ki jat ke jong ki ha ki ni ki start sayan menta ki breu ki la ban yan lengba ki machine ki jong ki lada ngin pet ha ki jing le kai haki sport ki don ki priuru wat lada kim don yaki kijat ken joki henry ki la ban mare henry ki la ban yai namar bale namar ki don ken ki jing start science ki la ban peteng da ki nar henry unu breu haki ki por ke ban men shwa uba pli wal ada ud ko ro ki kme ki kpa ki hemen ki para ki ba yeng ki ba sam ki prado ki prasnam ki ha ban le shitom yalau jong ukun bo I jongki knang ban pen poi shakane ka jaka jing duai ban bu yo no breu ban kerpat ya ka jing isnei ya ka ki bre ke bawan shakane ka jing aseng kedai ka kam ka bakhia kedai ka kam ka ba haduk kata naduk badang suka haduk bandarang ba haduk ladang pet na ka lenong ka basau na ka khot ka po ar fu ar ka ong kumne namar utau breu bala palat sau pels nem karta une ubreu ubam shamla ban yad une ubreu ubaki kme kikpa ki juba ya o udon nadu badang kha hadu ba na temen hadu sau pu pras nem karta ka jongo perkhat mapi kam dei ka kam ka basuk ladaki ki parlok ka jonga ki ba ayanga ngadon sampau kilo kalong kabae yaki ladana NBC hana seorang kam kena jenja haduk kata henry une ubreu man lakasni nadu dang step ki kme ki kpa ki walam yonu ubreu haga temple kadau kalong namar bakila shem ke jenja
Bagaimana syuk lese ban kerjaan yo la kalong haka pisa ban thi ki jondan kam ka jo dei na kata kata kelarai kawe ke cimut ban dei bu no haka tempel ban nang ta haka khot ka babut haka khot ka balai uta haba uri yo Petrus bat uyonis bagin salek rung sepok ka tempel ulapan ban yo ka jing isnei une ubriu kombau jule jiki weipat ki para briu ki bawan rung haga taka tempel ngisno thu harengkat kata ka bol lane harengkat kata ka jingdiang ka jo lane harengkat kata ka kriya ka ba ura hakti ukne yala ka kti ke jo banap ya ke di isnei jong ki briu banap ya ke di le isnei jong ubriu lane ka briu kat kabaki snow snake one way lene armut kidon kiba ai bat kidon ro kiba yok ban ai Henry hakat khot kabalai yoi bau Petrus bat Yohanes kat baki rung hagen ka tempel une ubriu ulak ner yala ka jong ka kti ka jong o ban la don hakat ka po ba yela yoi yo ne ubriu kanong ida jauh ki umat kanong ida jauh ki umat kanong ida isnei namar nadu badangka haduk ba undarang ba uba pli syamla ban yan Henry usyap kermen tangi ke jila isnei jong kini ki preu Henry ka ba pla kalong bau Petrus bat Yohanes wong ngamdon e ban ayame ngamdon e ban ayame Henry ya ke kabanga ngadon ngai yame komta auto breu daga men sem kabakmen daga men sem kabas ngau ulak men wong ngan sayo yo no breu Henry u Petrus bat Yohanes wong karupa bat kaksa ngamdon ban ai yame bandalo Petrus bat Yohanes ulio ban ai ulio banaya kata kerupa dan yo banaya kata kaksa kat no kalong kabak kodor haduk kata yau ne ubriu lalu yo yang ne rupa bagi ne kasar ulak bandi baru yo ban pendon kampan haki weipat ki benta Henry ka snow pela kalong bau Petrus bat Yohanes syamla dan karupa bagi kasar Henry udon yo Jisu hagan ke jia sen ka bamenta kanong ngut nap deng jonga ban nap deng jungi ki badon yo Jisu haka jingim ka jongi kamper ko ki prabne phim syamla yo kapisa phim syamla yo yaki ki haka jingim ke jongpi Henry hato pi don nem yo Jisu Christ haka jingim ke jongpi lanengi don nem yo Jisu Christ haka jingim ke jongi nengkong yang obak kren hato ngala don nem yo Jisu Christ haka jingim ke jonga o Petrus bat Yohanes syamla don karupa badi kaksel Henry u don yo Jisu Christ kumta une ubriu wong ngam don u Petrus Yohanes ngam don karupa kaksel haninga don yo Jisu Christ haka kerteng ke jong Jisu Christ to yeng bat to yan bat kumta haba une ubriu yo ngau ya kata kasur kumta ki mat sola ke jong o ki labet bat kumta ulala ban yad une ubriu prabnge bi junga hotra Jisu kikme kikpa kladu jingkermen une ubriu ladu jingkermen la saupu pratli kisnem ule yad lenti lengba kita ke jinge haka jingim ke jongo Henry haka klipmat kabau ya kendo yo Petrus haka klipmat kabau ya kendo yo Yohanes haka klipmat kabau ya kendo yo Jisu Christ uyo iya ke jing penkia uyo iya ke jing pelat loy bat tang ba komta u Petrus wong haka kerteng ke jong Jisu to yeng bat to yan Henry u Petrus bar Yohanes kikner yala ke jong kakti kadang ba yala ke jong kakti kamon ke jong ki ban kner ya une ubriu ban ra nakata ka jaka ka bo usyong knang ba une ubriu ula ban yeng bat ban rung
syakata kat tempel ke jing duai para bengai bi junga hau trai jisu hot ngim don kapisa ngim don na ye Henry kan ongot nap deng chingi kibadon kakti kamon kibadon kakti kadyang ban ya rap ye ki breu habang yo i baki do baki kerdo kan ongot nap deng jongi habang yo i ye ki breu kibasyam jenjar kibasyam lanot haka jingim ka joki haka imlang ka haka salang Henry ka bas ngosi kalong haka ni kisngi ka bamenta haka jakai ka bangin yo ban ya rap ye ki Henry ngi keren ben ban Henry ngi nyau ben ban yaki haka jaka yaka bangin yo ban ne isnei na ka benta ka jongki Henry ngi knyok ban yaki kidon sibun ki perlok ka janga ko banga ong yapi ki basyong sekri hasal silong ki phon yanga kyong duai lem nam ta janga baki kan ram kin don ka jing snow tho baki nom le ben yanga ngaru ngalasong sekri ngia kendo ia ki kan rat ki jonga ki bala ben yanga nga sa hasor silong kadau kabang ngami no na sor silong kalong namar ba kita ki kan rat ki jonga ki le ben ki le kho yanga hakikam ki bang ngatre ki ai kam yanga nadu dang step hadu bandamin kadon ke jingdiao kadon ke jingok men si kadon ke jingbom la sha hoi hakisnem ke bala denno ngay sha naduk bang don khat rus nem karta ngala jnai na ke bahiyeng ke basam ka changa ngala sa ngala sha ye ke jing kren ben jong ki priu namar ngatre kum ki kan thei ngape ye ki khnlung ngatre ki kam ying ki kam sam ke babon ki ong yanga khon saurong aria ke babon ki ong yanga phi long ki kan thei Henry ya syak ya kita ki baro Henry tat habang sa asor silong habang la kham he kadon ka jing kata haga don not ka janga ho ya ki por ka bangang dang khamrit ngampat da kata than ya kata ka jing kren ben jong ki priu Henry habang la kham he kan ne kadon ka jing no men sim kada haus nem arajar akhuai ngalam mi no na kata ka ying ka bangasa bat komta ngala kongu ya kata kajing khot ka jong blai ban pule hai NBC hot kamala ya tho ya phi kadon kajing artatin kom yanga ubarit na ke beritam kom yanga uba syakri ha ki ying ki breu ban trei ha ka kam ka jomi kamlong ka basu Henry ngai ngu yo blai bau blai ujit ya nga na ki kam ki barit ki kam ki papo Henry blai ula penlong yanga kom ne kom bangalong ngala yahat lang baki jingdu jingkerman apra banget bi junga hotra jisu yele se pila yahat lenti lamba ka jingim ka jangpi lamba ka jingdu jingkerman lamba ka ta ka jingat lenti ka jangpi haba pi pe ki khon ka jangpi ki don ki khon ki ti ka jangpi ke ba bua ki ba tanglang pim don ka jingkerman yaki tang ka jingdu jingkerman hayin hasam jangpi tang ka jingya pa tang ka jingya pra tang ka jingya shon tang ka jingya bishni tang ka jingya shok tang ka jingya dat Henry nga kwa ban ong yapi shamia ho jisu duai ho jisu u jisu ula ban thau thmai pat ya ka jing im ka jonga bat ya ka jing im ka jongpi kumbau jisu u thau thmai ya one u breu u badon na ka nadu bau dang kha u don ya ka ni ka jing stom ha ka jing de ka jongo Henry habu jisu ula yo ban pen khya yu om tang hakamen Henry wat hakamen simro lada ki don ke ying ke basam ke jongpi ki ba jnai na ka ying ke bakantang ke jong play kan ngut nap teng jongpi ki ba wanra ya ka kerteng ke jongki ban duai ong trai nga duai yo kun jonga ban mention la ne ban jer ya ka kerteng jong u la ne ban jer ya ka kerteng jongka ong trai kata ya ka kun jonga kata yo kun jonga kumba ki kme ki pa jong une upriu ki ba ying ki ba sem jong une upriu ki wanra ya u ban kasngi sekani ka ying ka ba kentang sekani ka tempel kanu ngut na pleng jungi ki ba wanra ru ya ki khon ki jong pi ya ki khon ki ba i ki jong pi ha ba ki jnai na ki ying ka ba kentang ka jong trai gong trai nga dwai ya ka khon ka jonga nga dwai yo khon jonga uba im ha ka buat ha ka tenglang nga dwai ya ka khon yo khon jonga uba im ha ka tam snei
kata yo ko nya ka kon jonga penim pat yaki ngakwa ban ong yepi ublei ba manga bat mangi syakri kwa ba ka wei ka men sim kan jono henry ba baro kin yo ya ka jing penim ka pa bom jikon ka ba ying ka ba sam ka jonga ki don shibon ki ba boat ki ba tanglang ki don shibon ki ba im lengkar bat gani ka perthai henry barabor ngadwai na ka benta ka jongki ya ka ba ublei un yo ban kren ya ka ba ublei un yo ban kata ba ublei yo ban pen kendo sapang ka hong bat ka pom bat ka jing bishar praba ngai bi jong tra jisu ngi ma hakini ki ya ki ba khadu ka jing pendet ya ka tin ka jong play ngi da snow khia ya ki ha ba ngi pek ha ki imlang ka salang ki ba bon ki ya ha ki jing snow ba jong ka ni ka play ki le ka ya la ka jong ka jing im ka jong ki ka no ngot na pdeng jung ki khon ki jong play ki khon ki jong play ki ba la yo ya ka jing penin ki ba la yo ya ka jing ma pe la ma ka snam ka jong Jesus Christ bangin don ye kene kemen sem kaba snow kia ban walam ye ki kon ban walam ye ki marjan ki marpa ke jungi ban walam ye ki behi kaba sem ke jungi ye ki kerteng ke jongi shaka temple ban yatho ye ki how Jesus ye kaba play udio ban kren ye kaba play udio ban kata naga benta ke jongi prabanget bi junga utra Jesus haswa ye kaba udio ban song hageni ka por kaba benta Kung yung snow yung kinagaktiin ka jong play. Kaba kren, bat kaba kento, bat kaba ay man sim yung Wat habang ito yung jing karmen. Henry, habang iyasyan yung Jesus Christ. Habang ingay yung Jesus Christ. Ngidon ka jing karmen. Compare, ladang ito jing karmen hagan ni ka pertay. Henry ka jing karmen. Kaba kamkraw kalong. Kapang sngat. Kajing im kababom syukot kabaw try Jisu unsay hanga bat hangi kumau Jisu ay kajing kermen yaw ni ubriw om tang hakam met kabaw penkia Henry hakam mensim jong ni ubriw ro open impat yo mga mangiru kibadon hagan ni kajing asay habang ipay kibaying basam kajing idon kajing do kajing kermen Henry ya thu hau play ublay na ke jing kermen ublay un thau thmai pat ho ya hagen ke play ke do jing kermen hagi pe hagi imlang salang Henry ni don ke jing kermen ke bakrau ka ta kalong ke jing ke bom jikon para pengai jing au try Jisu ding ya ban ya duai lang hagen ke por ke bamenta nyong try nya duai ho nya la ya lang ba ke jing do jing kermen Henry ngai ngut ya me habang syakri ya me melong ke jing kermen jonga melong ke jing kermen ke jonga ngawan ra yeki baying ke besem ke jonga ngawan ra yeki kon kikti ke jonga ngawan ra yeki marjan ke marpa ke jonga ke bajga ina kamon ke jome try ngayathu yeki kerteng ke jongki kata yeki pen kela yeki thau thmai yeki tingin dwai lang hagen ke por ke bamenta ko pa chi bhab den ko pa ngi wan ko try ha ki jat ke ba khot ke jam ko pa ngai nyo ye me ko try ye ke mi yo ban shakri ye ke bi yo ban mane bang yo ban pen kraw ko pa ye ke kerteng ke jam ko pa chi sibi cha try ki khosse ki dem krop ko try ki thlit baro kin phla ko try ba melong play ba melong sem ke sem ba melong try ke try ngi don ko try ha ke ki sau kan ra ngi wan ko try ban jara ngi wan ko try ban pen kraw ko try ye ke kerteng ke jam ko try me yo I ko try ye ka thanu ke jam ko pa me yo I ko try ye ke jingim ke jam ko pa me yo I ko try ye ke jingai lenti ke jam ko pa shibon try ki ji sbi ki jinga le ko pa ha ke jingim ke jam ki ba pen long ko try ye ngi bagin tho jing kermen ko pa chi sbi ha bagi pek ko try ke ba yeng ke ba sem ke jing ko pa ha bagi pek ko try chi sbi ye ke imlang ke salang ko pa ngi do jing kermen ko pa heni try ya ram ko try ye ngi ko pa ya ka bagin don ke jing kermen ko chi sbi tang ha me ko pa
trai dwai ko chiesbe trai ki don shibon ki prasama kan thai bet sindang ko pa ki bala pandap ye ke jing play ke jing pothi ke joki han ki do jing kermen ko pa ye ka ban yo ki kam ki jam han trai dwai ko chiesbe ye ka ban yo ban ker ko na ka ban ta ka joki ko pa ye dwai na ka be ye ke ba sem ke joki ye dwai nam ta ke be ye ba sem ki prab nge ko pa ki mar chan ki mar pa ko pa chiesbe ka ba ka ye long ye long sem ka jungi ko trai kam don ko pa chiesbe ta ka jing sok ka jing san tang ke jing le ba tang ke jing do jing kermen ko pa chiesbe han trai dwai ko pa ye ka ba kom ki ta ko pa ki don ko pa hai ka ni ke jia sen ko pa ki ba kan ma ye la ke jong ki kon ke bi ke jong ki ba ngop ko pa ha ka wai ha ka tang lang ki ba ngop ko ba cha te sha ko me ke jing snow pa jong ni ke thai han trai ki kan ma ko pa ki wan ra ko pa ye ki kar tang jong ki ngi dwai ko pa ye ke jing kren ba ke jing ta ke jing ban kan do ga jong man se ba ko jom me ko pa trai ni dwai ko chi sibi ye ke jing snei ke jom me ko pa ha ke kar tang ga jom me Jesus Christ ku bana saran ni dwai nam ta ki ba do jing kermen mena ke jing kermen ko pa hallelujah ko pa gen yo ye ke jing sok ha ke man sem ke jong ki ko pa ke jing ho ba ke jing padan brom ko pa kalong tang shemeu Jesus Christ kon jame amen obleng yo ban ker ko na ka benta ke brom jongo amen